Peit skill u Matapnep da ki khaheh suda ha Nongstoiñ. Pynthikna u Matapnep ba ki shor kait sen ki dait lut baroh ki jait dohkha. Bad ha kane ka video u la pynthikna bad pynshah ba ha ki kha bam phlang lei lei kiwei pat ki jait dohkha kim ïoh lad satia ban leit kjup ïa u shor kait jong u Matapnep ba knieh palat ki kha bam phlang. Kumta thik khlem bakla kine ki shor kait sen kin sa treikam paka bad pura. Wat ha ki lympung jingïakhwai ïathong lane kumba ki ju khot ka khwai competition. Namar ha ki khwai competition te nga tharai ki kha bam phlang ki ban long kum ki actor bad ki actress remdor. Namar kawei ka kha bam phlang kan shong dor da ki lak bad phew lak. U Matapnep ha kane ka jingkhwai u la pyndonkam da ki shor kait super full set. Bad ka dor jong shor kait super full set ka dei tang 1955 tyngka. Ngi don ruh ka shor kait premium full set kaba 1675 tyngka. Ngi don ka super set kaba 1380 tyngka. Ngi don ka premium set kaba 1100 tyngka. Nalor nangta ngi don ruh sa kawei pat ka set kaba thymmai kaba dei kyrpang tang na ka bynta ban khwai kha ski lane kha Amerika, ka dor ka dei tang 1364 tyngka shi set. Ha ka shi set don ar jait ki powder, uwei dei u shor kait powder, uwei dei u shor kait black magic, bad shi bilor ka sen. Bad kane ka dei ka shor kait black magic set. Te lada phi kwah ban thied ïa kine ki sen, siew lypa ka pisa da Google Pay ha une u number 8837266739. Screenshot ïa ka payment jong phi, phah sha ngi ka kyrteng, ka address ryngkat ka screenshot ha WhatsApp number 9089881428, bad tang hapoh khyndiat sngi ngin sa pynpoi sha phi.